Ki meaning jingmut kiba kham eh kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, ym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Shibun bha nga la dep upload ïa kum kine ki jinghikai sngewbha check. Tang kata ngin Emerald ka mut u maw kordor. Image, mih lane paw. Illusion, ker ne ïaid light. Empower, ai bor. Empty, ba thylli ne suda. Endeavor, ka jingpyrshang. Entertain, pynbyrngia. Especially, ka mut khamtam. Asterisk, ba buhrieh. Eruption, pyrthei lane kynsan. Evidence, ka sakhi. Everlasting, ban neh lane junom. Estimate, pynshong dor. Esteem, ñiewkor. Essential, ba donkam eh. Expand, ka mut pynbiar. Expect, khmih lynti. Expedite, pynkloi lane pynkyrkieh. Expel, beh noh. Experiment, ka jingpyrshang. Expensive, ka jinglut. Excursion, ka jingleit kai sngewbha. Exchange, ïakylliang. Expression, ka mut ka jingpynpaw. External, ba shabar. Famished, ïap thngan. Faint, leh mynleh. Friend, u tyrkhang. Fertilize, ba seisoh. Festival, ka jingleh kmen. Firstborn, u kpieng. Fiber, ka mut u ksai. Flirt, pynbieit. Flourish, manbha. Forbid, maham lane adong. Forehead, ka shyllangmat. Foremost, ba hakhmat eh. Former, ba mynshuwa. Forsake, klet lane ïehnoh. Formidable, ba itieng lane ishyrkhei. Formula, ka mut ka rukom. Forthcoming, ban sa wan. Founder, u nongseng. Fraction, ka jingbynta. Fracture, ka jingpait. Frank, ba shai ba phak phak. Fraud, ka buit ne thok. Frustration, pynsngewsih lane pynlyngngoh. Funny, ka mut ba biria. Genius, ba stad palat. Glove, ka jingsop kti. Gold, ka ksiar. Gravity, ka jingkhia. Granite, ka jingpynthei. Grey, ba bthuh. Grief, ka jingsngewsih. Habit, ka jingmlien.